hakawai ka khubor ka balapan mi manta ka sngi langba ka fast sport kaya thu shphang ka wai ka jingjia ka balajia ha ka sngi ba ar kar santrek banai bun reu katkum ki khubor la yathu ba katbadang yait ka wai ka jingle niam festival kibreu kiba king suloi kila siat hakapor badon kate ka jingle niam hapdeng jong ka Mexico hakaba khat armut kibreu kila yap bat arphong mut ki wai pat kila mansau ongki he sarkar ha ka sngi balang kani ka jing sha thombor kala jia ha ka mit jong ka sngi ba ar ha ira puato kanong ba jong ka jalla guana juato hakapor baki rakhe ka jing kha ya uyonis nong pen baptis layo I ya ki jing bit snam bat ki thliu kuli balasam ha ki konro ha ka te ka jaka hadin balajia ka te ka jing sian kalalong ka jing kulmar ka bakrau kibreu kilabu ya ki balaman sa ki kali jong ki bat kila penkit marmar ya ki sha hospital laong uwe unong sakhi ha ka AFP ubapan bannom pen pau kerteng na ka benta ka jing shngan na preng ki bayam kidon wei usam lau badang khan news nam karta prangut ki shnrang badar ngut ki gthei bad iwei balakhlat kham hadin onga khubor nak office jong nong bisha jong ka jala kabala kular ban pnio ya ka hok jong kinong sha panyam ki bor sinchar shnong kilaya thu ba ki bor pahara kidang wat ya kinong thombor bar kidang ajing kershan hakabor perkhat perdan ya kitu ki basha akta ka presiden ka Claudia Sheinbaum kalakhot ya kane ka jingsha thombor ka basnosi ka basnyo le ran bar ka bamla ban pdiang bar kala penthikna ba ya ka jing tokit halor kane ka jingja kadang ya shakhman ha ka jing ekran bar kinong tho khobor baman ka sngi jongka kala ka dew ya ka te ka jingsha set kum ka jing le persha hanrai kamsham la ai shu kino ki jing tem ka video ka bala pen mi online ka pen I ya ka khlimat balas dang ya ka jing siat suloi ka bala pen mi ya ka jing ting kat ba kibreu kedang shat bat sngo tenat ya ka jing lekmen kalat ka guana juato ka Libya Denis kala pen rem ya ka ne ka jing shat thombor bat kala pharu ya ka korwo sngo lem sheki bahayeng hasem jong ki bala khlat no ka guana juato ka paunam na ka benta ki kharkhana bat ki kam sngo kai prathai ki ba kiu bha hanrai kadairu ka jalla ka bashar khai tam hagi kam ya umsnam ha Mexico namar ka jingdon ka thma jong ki kunhun runar ka badang ya shakhman ki babun na ki jingkulmar ki dei ki badon jing dei bat ki jingya kan at hapdeng ka kunhun runar gang jong ka Santa Ros de Lima bat ka kunhun runar gang ka bakhlan bor jong ka Jalisco New Generation Cartel ki jingkhen ba thikna ki pen I ba ka guana juato kaladon palat lai hajar teli ki jing sha pen yap haus nam baladep kabalong ka ba he tam hakari bat nadu usnam arjar reu kumba saulak prapo hajar ngut ki breu ki la sha pen yap bat palat silak arpo hajar ngut ki la jar ngai hakaleng ka Mexico kidaw jingi umsnam ba khmat kidei ki badon jingi dei bad udrok kane kare ka khubor kat kum na ka fast food ka bala pen mi menta ka sngi